Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ke Menteri Ketenat Kekot Kekhia ke Dr. Maisel Amprin Lingdo habaya keren bat kilat pathai khubor menta kasngi ke khat sau tarik uleber arjar arpulai kalau ong badai ban pet bat ajing erap kamstet iki kelung ki badang sudep kha la da don ke jing shitom ha ke ban ring bat penhiar mensim nang ta ke jing pang stem kumno ban ajing hikai ki kimi khamtam ha ke badai bat ke jing ai bun bat ada amla ban ai bun ki bakum ki ai pat kilat ban le ban yerap penim ni ki kelung marsin bat kini kita ki ikhtiar ki badan kam ban pendon kam bat ngotho ba hato kini ki jingtip ki balayo ki ai bor ne am ban penbet ye ki jing bakla shusho ka kong amprin hakani ka sngi kala ongru baka dawhi ka ba penlong ban do no ye ki long kemi marsindep khakun ka de na ka jing shitom ha ka ba ring bat panher man sim ka jing pang mi snam ka kenthei henry shisen bala tip ya ka daw jong ka jing khlat dei ban don ki la trekam ban yarap pendo shisendon khnang ba ka jo ka jing jia kanam jia shu kha kha nakaliang jong ke Dr. Amprin Lingdo kala ong bakum ke menteri kan treshitom ban penherno bat ruban pendo ye kene ke jingpang bat baka jela Meghalaya kan yerengkat bat ki wei ki jela hapo keri kala ong ru don kam ban penslor ye ki bre ban lek pentebet ha ka kam ban pet ye ki kime ki ba armet bat ru ki khlung ki barang sudep kha bat ha ka ba dei bat kane ki don ki lat puli ki belengkot ki badan hapo keri ki bala ban pendo ye ka jingklat jong ki kime bat ru ki khlung marsin kha ban pet baki khlung ki badang sudep kha on I wood ye ka jingyarap lada don ka threat of pneumonia lada don ka physiological jaundice. How do you handle kumno pi train ki kami kumno ban encourage ka breastfeeding lada kam don ka breastfeeding ki ai ki takibe ki alternative healthy measures ban pen in me ki kun marsan kha kini rokhat ki di ki senjam ki ba longkum ki ikhtiar hakti ki jong ni ban ni don kam pan pen kam ye ki ke ban pet hato kani ka information ka bang ni don kala ai ne mingi kita ka authority but kan ai ni emini ya kata ka ya kita ki lenti ke ban redress ya kata bleeding anemia kini prokhat ki de ki issues ki ba niyo i ki de ki daw jong ka jingdu no jong ki kme ki jong ni marsin kha kun niyo i ba kini ki de ki issues na kam ta ki de ki kun ki badang shukha once fila tip ka causes of death ni di ban don pat ka facility ka ban stop gap but ban defer lani deter ya kata bakan wan chuan biang ken tingang atharai ba ngin treshito ban pen hiarno ya kata but ba at least ka state umagala ka di ban long lakum no national average tingin ni tip ki challenges ki don re ngin persam ki specialist kam tam lele ha ka lan jong ka jingpet jong ki kimi ki ba armet ba ki khlung ki badang sukha ni don kam ban pet bang ni penkiu takadaw ki don kita ki short term courses ki ba pair ki ba watla ki doktor kin patla ban let ya ka super specialization la ne ka specialization at least ki la ban let ya ki short term courses ki ba Brockway kari India ki don gum kita ki institute ki ba ai immediate short term programs ban equip ya ki medical staff jungi ba kin handle but kin pensenge ya kani ka high MMR but IMR ka ba ka jala ka jungi ka i labon putsna safe motherhood program ka don ru chief minister special assistance for safe motherhood kini ki artili ki interventions ki banadep pentre kam lupa ha kani ka sarkar NDE ka banadep kala ai ya ka health department ka ka opportunity ban ben hato kita ki transit homes na ka banta ki kmi ki basyong shi ki jaka pamna on poi marmar sha ka jaka kha ka babit ka babiang na ki don kita ki high risk pregnancies ti kum kata ka information man ta kala don te bat ka department ka lapet ba kini ki data la ni ka information la ni ka jing long kai pod ha kini ki lai saus nem ka bala den
Kalalong ni em kababit kababiang ban pendon kampat da kiwe pat kilenti te. Namar lada pimla banra ya ka jaka kha kababit kababiang syukikme. Hato ka aipat kalenti banyat. Namar kini kikme teng teng kisyong segi jaka ki bakendong ki bakakaliru kampoi. Biar kejan. Teng teng kakaliru kampoi ki habiat kejan ki kenta. Di kita ki transit homes kumbang atip mga hakatu ke presentation ke banglayo ki ladai kita ki jaka ki bapiang tam manyarap ikini ki kini bakinum do ay lagi jong jing em ha kata ka jinglek jengai wan jengai jong ki anda ladir kapor bakila sukha ni don kam man pet bakadon kata ka jing pentre kam shwa banja kata ka jing do jong ki jing em di kita ki data ki bangayo i ka health department menta kalau don hapo ka jing pet ke jongka kalau pelong lupa ya kata ka health department bahkan address ya kita ke issues kita ki daw ba yang gikme por ba ki khakon ka bening kong kita ki jing shong jong kita ki kelum ha ki po jong ki bong sha ki ba ki ka hakarukom ka belum natural don kami ke CS ke cesarean intervention kat mendalek ki kme kita ki jaka ba la dalam ba kata don kam kerki ti pindu ai ke ke em kumbang ui hakis nem ki baladen ki challenges ki ba pelong ya ki khon bakin klak no shen hapo ka arte yo jung ke jingkha ke joki kata data kala don bat ke depan mentang ni hapan shin action ke ban pen bakita kida jong kata ka jingyap kloi jong ki khon ki badang sukha don kam ban address at the earliest kumbang atip mga for example ki asyas menta ki lalong equipped idai ban penklan ya ki jaka ai jing sumat ni don kam ban pet ba ki long kme ki ba dai ban kha khon ki badon ni kita ki problems lani kita ki jing ki ba ya dai ban ka jing klan ke jong ki ban khai ki khon om tang bakin kin khai ki khon ki ba klan rei ba ki ru kin long ki ba shat ki ba kot ki ba khia ni la pendon kam ha kala sapriang ha ke tu ka mothers app ki asha saudong jong ka jela ka jong ni ngasomat kumba ki la nang ha ba kin de kita ki contact points lande ki nong pen pet lem ya kita ki kmi ba kin long ki bala download ki facilities ki namar ba kata ka jingyap no jong ki kmi ha kapor ka ba ki kha khon ka long ka ba don kam ban bo shadin jungi national average ki ong kata ka jingyap jong ki kmi ha kapor ki kha khon kadai kumba aku sang aku Dre haka state ke jongi ni dang don hi kata ka laipo way laipo ar haka shi hajar mut kita kikmi ki bakakon tingi di ban pet ba kilong kmi ki jongi ki bade ban khai ki khon ki jongki ki yo ka facility ka piang be bat ka balong ka batikna ban pet ba ki num du ai ki jing im ki jongki ki khon ki ba ki kharu ni di ban pet ben ba yakini ki khon ru de ban ai ki kata ka assurance ka ba klantam bakin la bakin im hapdeng kita ki jingbon ki jing ha ki jaka ki ba ki kme ki khai ki babon ki rukom